Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka committee jong ki MLA ki yang dorbar thau an ke jalla bedai pe ya ka mariang kalau ong magajing don jong ka radiation hakawa Jimiri ke badan marjan bergi Jaka bala Pynlang Jaboh Uranium bala shna ke AMD ka long ka bajur kat kum ka kaipot bala wara da kane committee hapo ka yang dorbar thau an hakala si ublei laong baga radiation hakawa Jimiri southwest Khas Hills kalong hadu 0.1 millisievert hakashi snam kane ka kaipot kalong bakat kum gijing thau hakaleng saudong ka perthai ka radiation gamdai ban kieu palat ya ka R.0 millisievert hakashi snam shu kane ka kaipot kalong ru bakat kum ka World Health Organization ka jingdon jong u uranium haka umbam umdi gamdai ban palat ya ka laipo PBB lani parts per billion kane ka committee kalong baga jingjor jong ka radiation hakawa Jimiri kalong ka Kham ka bakhia bat kalong ru badai ban pe bnia ke jingdon u uranium hakiwa nakapor sakapor shu kane ka committee kal ai jingmot ka sarkar badai ban pelong ke jing pe bnia ka kwat ka khia jong ginong song snong namar ka jingdon jong ka radiation lor kata kal ai jingmot ba ka sarkar kala ban thong da kan hon ka balai loj bat ka badan ka jingnang ka jingtip ban pelong ke jing pe bnia ke jingdon ka radiation haki snong gi Hajan ka domesiat bat ka jingdon u uranium haki giwa